Nyngkong nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei ba la ai ïa ngi kane ka lad ba ngin ïoh ban don ha kane ka bynta. Hooid, kane bad nga ai khublei ruh ïa kane ka JCCRP kiba don ïa ki saw tylli ki seng na Ri Lum Jaintia kiba convene ïa kane ka meeting ha kane ka por. Kane ka dei ka kam ïap kam im jong ki khun ki kti bad jong ka jaitbynriew baroh kaba don ha kane ka Ri Lum Khasi Jaintia. Kane kam dei ka bynta tang kine ki seng ki ban shim ïa kane ka bynta. Hynrei ka bynta kaba kongsan ka dei jong ngi u paidbah. Lada ngi u paidbah ngim ai ka jingkyrshan ïa kine ki seng kiba don shadien jong nga kiba ïalam kiba convene ïa kane ka meeting ha kane ka por, ka long lehnohei. Ki kim lah ban ïaid lada ngi u paidbah ngim don lang ryngkat bad ki. Nga ai khublei ruh ïa i Bah Ardent iba don hangtai ha Additional Secretariat mynta. La shi taïew la hynñiew sngi i la shong shah thngan hangtai, i la shah thngan na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. Kynmaw ïa kane, nga ïeng hangne, nga ïeng kum u riew paidbah uba don ïa kata ka mynsiem ban ai mynsiem ïa i Bah Ardent. Nga nangne nga ai mynsiem ïa i Bah Ardent ba in shong hangtei. Ki seng bhalang kiba convene kiba don hangne ki ai mynsiem. Phi u paidbah ruh phi dei ban ai mynsiem ïa i Bah Ardent. Ka jingïaleh kam dei ka jingïaleh na ka bynta ka ïing ka sem ka jong u. Ka jingïaleh ka dei na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi baroh kaba don hapoh kane ka state jong ngi. Ïa kane ka reservation policy la thaw bad la pynwandur naduh u snem 1972, naduh u snem ka jingïoh jylla jong ngi hapoh kane ka Meghalaya. Hynrei 51 snem mynta la ïaid. Balei kane ka policy kan neh kumjuh? Shano jah kine ki MLA jong ngi na Ri Lum Jaintia? Nga la dep ban ther ïa u MLA jong ka 1 Nartiang constituency hangtei ïa u ha Ummulong. Shano jah u Deputy CM? Tang shi kyntien ym nud ban kren na ka bynta ka jaitbynriew. Mano ba thung syiem ïa phi hangtei ha assembly? Nga hangne nga ïeng ban kyrpad ïa kine ki MLA jong ka Ri Lum Jaintia ba kin kren ei ei na ka bynta kane ka reservation policy. Namar la dei ban thaw thymmai ïa kane ka reservation policy katkum ka jingdon jong ki paidbah ha kane ka state bad kane ka jylla ka jong ngi. Namar la pynwandur ïa kane ka reservation policy, la pynshong nongrim ïa ka katkum ka jingdon jong u paid. Ngi kwah ba ka hok jong kiwei ngim kwah ban shim ïa ka, bad ïa ka hok ka jong ngi, ngi ngim kwah ba kiwei kin tuh ïa ka. Ngi kwah ba ka hok ka jong ngi kan dei ka jong ngi, kam dei ka jong kiwei. Ngi kwah ba ka hok ka jong ngi ngin ïoh ïa ka, ym dei ban knieh ïa ka hok ka jong ngi da kiwei. Kane ka jingïakhih kam dei ka jingïakhih ban pynpher jaitbynriew. Kynmaw ïa kane kawei. Don ka jingïalam bakla ba ka jingpynkhih jong u Bah Ardent ïa kane ka reservation policy ka dei ban pynpher ïa ka jaitbynriew. Kane ka jingïakhih kam dei ban pynpher ïa ka jaitbynriew, hynrei ka jingdawa ban pynthymmai, ban review sa shisien ïa kane ka reservation policy. Namar la donkam ban pynthymmai ïa ka, ka la ïaid lynti kumto kumba 51 snem. Mynta donkam ban peit bniah ban pynthymmai, namar ma ngi ki Khasi Jaiñtia ngi la kham, ngi la bun bun shah ïa kitei ki paralok Garo kiba don hangtei. Balei ka tar jur kan noh shiliang? Phi kwah ba ka tar jur kan noh shiliang? Lada phi thied jhur, lada phi thied kiei kiei na ïew, phi kwah ba ka tar jur kan long mar ïa ryngkat? Mano ba kwah ba ka tar jur kan noh shiliang? Ym don uwei ruh. Phi tip katno ngut ki MLA ngi don nangne na Ri Lum Khasi Jaiñtia? 36 ngut ki don hangtei assembly kaba don, kaba dei ka ïing dorbar kaba don tang 60 ngut ki MLA. 36 ngut ki dei kiba napoh ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. 24 ngut ki dei napoh Ri Lum Garo. Mano ba bun? Ong ma phi paidbah, mano ba bun? Ki Khasi Jaiñtia ki dei ki member kiba bun tam hapoh ka House. Balei kim nud ban kren, ban pynbha ïa ka mynnat, ïa ka mat kaba ktah ïa ki khun samla jong ka Bri U Hynñiewtrep? Balei phim nud ban kren, phim nud ban shong hangtei na ka bynta ka self interest? Phim nud ban shong hangtei na ka bynta ka jingmyntoi ïa lade? Mano ba jied ba pynshong shuki ïa ki hangtei? Ong ma phi paidbah. Ba jied bad pynshong shuki ïa ki hangtei dei ma nga bad ma phi u paidbah ba ki ïoh ban shong shuki hangtei hapoh Assembly. Balei ynda la poi ka por ban khlieh, ban pynim ïa ka jaitbynriew, kine pat ki sngap jar. Kine pat ki ïeh ïa ka jaitbynriew. Nga ngam lah khlem da jaw ummat ynda nga la leit peit ïa i Bah Ardent, iba long u bynta uba khraw ha kane ka jingïakhih na bynta kane ka reservation policy. Nga poi mynnin mynmiet 9 baje hangtei. Ha ka por ba i kren, phi ïohi ha social media ba ka don ka jingpynbna ba kan don ka jingïakhih mynta ka sngi. Ban don ka jingïaid paidbah naduh na Additional Secretariat. Ki don ki social media ba pynsngewthuh paidbah. Kito phi tip ki dei kiei? Ki dei ba wan na ka sorkar MDA ban pynthut ïa kane ka jingïakhih, ba kane ka jingïakhih kan ym poi sha ka thong jong ka jingïakhih jong Bah Ardent. Hynrei ha ka por ba nga wan hangtei, i Bah Ardent i ïeng, i pynbna, nga khlem da lah, ngam lah shuh ban bat ïa ki ummat. Ki ummat ki jaw, ki briew baroh kiba don hangtei ki jaw, ki ummat ki ïohi ïa i Bah Ardent. I Bah Ardent i shah na ka bynta ka jong ngi. Kynmaw ïa kane kawei, ym don politics ha kane ka jingïakhih. Ym don politics, ym don kawei ruh ka politics kaba ong kane ngi ïakhih. Ma ngi ba leh ïa kane ba jop. Ngi ngim dei ba wan na kano kano ka politics. Nga ngam dei ba wan na kano kano ka seng, na kano kano ka bynta, hynrei nga wan kum u nongshong shnong jong ka Khasi Jaiñtia. Nga don ka jingsngewkhia na ka bynta ki khun samla kiba leit pule, na ka bynta ki khun ki kti jong ngi kiba leit skul. Kane kan ktah ïa ka lawei. Kynmaw, kane kan ktah ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi. Na kata ka daw ngi ngin ïeng, nga ngan ïeng haduh ba i Bah Ardent un da jop. Ym dei tang ma nga, hynrei kine ki seng bhalang kiba don shadien jong nga ruh, nga kyrpad ïa ki ba kin ïeng. Wat nym ïa pait hapdeng kane ka umsaw kaba ngin ïakhih na ka bynta ban pynim ïa ka jaitbynriew hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Kynmaw balei ïa ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ka dei ka ri kaba tip briew tip Blei. Hynrei katba ki nongmihkhmat jong ngi kim dei shuh ki briew kiba tip briew tip Blei. Haduh kane u paidbah, haduh kane u paidbah, u la pisa, u la lynga, u kwah ban ïoh ïa ka hok, u kwah ban ïoh ïa ka hok. Hynrei kata ki dang ksih bor, kata ki dang pynduh bor. Hynrei nga kyrpad ïa kine ki seng bhalang kiba don shadien jong nga bad ïa kane, bad ïa kawei ka union kaba don napoh katei ka Kiang Nangbah. To long kiba la pynkhreh kum ki sipai ba ngin ïaleh ïa kane ka thma jong ka jaitbynriew. To ngin long kum ki sipai. Kane kam dei ka jingkyntu, kynmaw ko MLA, hynñiew ngut phi don napoh Ri Lum Jaiñtia. Kane ka dei ka jingdawa. Phi ïeng ha ki platform ha ka por election phi ong, jied ïa ngi ban pynim ïa ka jaitbynriew. Hynrei phi kylla ktien. Tang katno bnai phi ïoh ban shong ïa kito ki shuki. Phi ker na ka bynta kito ki shuki. Phi ïada ïa ka shuki kaba phi shong hapoh Assembly. Phi leh beiñ pat ïa ka jaitbynriew. Kynmaw U Blei un tim ïa phi. Lada phi leh beiñ kane, lada phim kren ei ei na ka bynta ban pynim ïa ki khun samla bad ïa ki khun jong kane ka Bri U Hynñiewtrep, kynmaw U Blei un tim ïa phi. Bad nga kyntu ruh ïa ki skul bad ïa ki college kiba don hapoh Ri Lum Jaiñtia. Ai mynsiem lem ïa i Bah Ardent hangtei. Ai mynsiem lem ïa i Bah Ardent iba don hangtei. I khlem ba mynta la tip la katno spah kynta. La kumno kumno 100, 10, 100, 20 kynta i khlem ba. Pyrkhat ma nga bad ma phi nga kren nangne da ka jingjaw bad nga sngewkhia. Nga khot kyrpad ïa ki skul kiba don hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi ba ngin ïa mih shakhmat ban dawa na ka bynta ïa ka sorkar, na ka bynta ban pynbeit thymmai ïa kane ka reservation policy kaba dei ka nongrim ba ngin leit pule. Lehnoh ka jingpule ka jong ngi kynmaw lada ka sorkar kam lah ban pynbeit thymmai ïa kane ka reservation policy. Lehnoh ka jingpule skul jong ngi ïa ki khun ki jong ngi lada ka sorkar kam ai ïa ka hok kaba dei ka bynta jong ngi. Nga ngam kwah ba kiwei kin tuh ïa ka hok ka jong nga bad ïa ka jong kiwei ngam tuh. Don ka por kaba nga ong ïa ka jong nga ngan tuh la nga kheiñ kaba kor. Trai nga wan ha khmat jong me, nga wan ban pyndem rit ïa lade. Ai ba ngi kum ka jaitbynriew, kum ki seng kiba don ha kane ka por, ai ba kin ïaleh haduh ba jop na ka bynta ka jaitbynriew. U Blei un don ryngkat lem bad phi ki seng, lem bad phi ki seng kiba organize ïa kane ka bynta kaba khraw. Nga ai khublei ïa phi shibun eh. Nga ai khublei ïa phi shibun eh. Ïa ka lynti haduh ban jop wat kynrad dien ngi paidbah. Ngin don nadien jong phi, ngi ngin kyrshan ïa phi. Nga ngan ong ha kane ka por, ngi ngin ai ka jingkyrshan na bynta kine ki seng ba kin ïaleh haduh ban da jop. Bad ngin ai jingkyrshan ruh ïa i Bah Ardent iba don hangtei ha Additional Secretariat, iba ïakhih na ka bynta ka hok ka jong ngi bad na ka bynta ka hok jong ki khun ki kti ki jong ngi kiba don hapoh kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ai ba U Blei un don ryngkat lem bad u Bah Ardent, lem bad ki nongïakhih kiba don ïa ka bynta kaba khraw hapoh kane ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. U Blei un pdiang bad un ïohi ïa ka jingthrang ka dohnud bad ka jingthrang ka mynsiem jong ngi ba ngin ïoh ïa ka hok kaba dei ka jong ngi. Kynmaw ha kawei ka sngi lada ngi long ki briew kiba ïaineh, lada kine ki seng bhalang kin long ki seng kiba ïaineh na ka bynta ban ïaleh ïa ka hok jong ka jaitbynriew, kynmaw ha kawei ka sngi ngi ngin ïoh ïa ka hok. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shibun.